Menta ka sngi ka khat khandai terek unai weng ki pajba chung kin riutli ki shnong ki badon ka thain wa lingdo ha West Kasil district klaimi rinti lang shaka jingyat pajba ka bajai jai ban penrem ma gijing sya penyap dusmon unong hikai school hapok shnong rimenyar badru ban persya gijing jelai ginong de kiat bean ya kan gijing yat pajba bala pelong de ginong senchar shnong jung kin riutli ki shnong jung ka thain wa lingdo lasdang najan ka school Presbyterian LP school rimenyar hakaba ki pajba ki babun ki bakuntop nadu ki khna school ki samla ki kme ki kpa ki laishim bentah hak te rali da bara ru ki plakat haringkat ki jing perta penrem yunong penya breu bat penkot ya ketika rali da ke jing yalang pajba hapok snong waling do laban penken mau bah ka step snia jong khat artrek nai weng hakapor kum bashi bje kala jia ke jing jia ka besher khai hapok snong rimeniar hakaba ba boxstar solang ubreu no hikai bat ubdei ru na ka snong mau khlam nong pendeng ula syak penyap dusmon hawe ubreu bala tep kerteng kumpis wel langren dak ba sya ot na upodot hakani ke jingilang pajba lawan bani sim talang ru bikinong mi khmat na ka Nongstoin police station na ka tanat excise kino hikai ki senglong kumi seng bhalang bat kiwe kiwe Dong atau kesini kat artrek nilayo yang kubor kalau serkai bat kapa nakaliang jongi nimla ru bangei abang yang snow nangkong andai pose kalong ke kubor ke basisa kubor ke basno trim ya kapa urut hang snam bulanut bansim yala ke jong ke jinim kap jong ron kairu long ru klau long breu bom sem na don shu kata ka jing etiplan apreng snong ayeng jong uhi la not ban sim jinet jala ka jong ka jing im jong non kai na kaliang jong na kaliang jong i kum ka school ida penrem jur bala da kapor jong ka ai breu jong ka ai ibabat ya kapor ibabat ya ulakam snisar kinsim nakarai ka pating banten stom yu kakum ke ai ala ka jong ka hok long bruman bru wa unyo yang na gin kun saja kakum ke ai ya ka ba ulan dai ban le mantha ka kubor ko pasno lam sha ki bhai ngasam jong udei babu kubalamat ya ke jingkar jong ka she ka ba penjinjar ke ing kasam ka ba pen sosat ke ing kasam hadu ba Yema syu ban mudo bakane ka penting pensir ka pensmik ya ki snong ki thau khamtam ya ki khna khamtam ya ki longkmi khamtam ya ki samla ki biyak ki baying ha kane ka dong ka than ka jungi kane ka jingle jong kiru klau ka mensim ka bapong da ka mensim jo kimrat ka bangim don syu ki jinga tiplam kecing i para brio bangim don syu kata kecing siolem ka bangidon habo ka mensim jungi ka bala thau ingi do blai ba ka dur jonggu hi ngilapong iwei piwei telata ni penyap ban mi penken ya kata ka rai lane ka hukum jong blai ka ba ngimdei ban penyap yu brio kare ka persya ya ka hukum jong blai kumjuru ka persya ya ka an jongi ki breu nang tapat nasio bantuntu ya ki excise department ki bapai ha bayadei bat ka jinggi penbuat nane ki jinggi ka bapiar ba peniai da ka office jongpi banak lem jongpi ki bapai ki bayit ya ka dong ka than kumjuru ya baro ka west ka sili baro ka wei basnyo ba ban simkia ba ka office jongpi kan pai hak abede bandam mailat ya kini ijinggi penbuat bandi patha kumya kakiat kumya udrok nampa kumjuru ya kiwei kijinggi penbuat nama kane kijing pendi penbuat kawanra shibun ki kijing jar hapo kaying kasem hapo kasnong kathau hapo kadong kathang bateri berkata benrio kajungi ngisio bentu yipi batsio ba banlong kinong tre da ka mensim
Amban supong da uniform babi klempek ya kano kedukan kabadi kelumar ban penbu aji kena iba hapo kat pasnya buat tumta dia bakal bis supi kadai ban siam ke jingkit li balada je kum kali ke jingje ka basusi dili ban don kata ka mensim ka bakal bis ke jongpi kadai ban don ka jingkit li nado ka trikam nado ka jingpek ya kano kedukan kaba bidai ban sia apo kisnong katau hapo ka rut surok ba tumjuru apo ka dong katan aman su ailat ID kelumar klaim da don kano kajing pek ba kajing bisar bne hakabai dei ba kajing ailat man sna ya kisurok lene ya kino idukan sia iba klenum ba kajing di penbuat harut surok lene hakasnong katau kajungi ba kadong katan kajungi ban ai mun sim ki ba hinga sam aba ki sam kum ni ka jinja oi aba mong ge ka ba isur kai aba smutrim ban yo snow bat ba tin su sing yang ni aba ngi i kum ya ka ni ka jinja ba kalong ru ka sindu ka ba kau kam tam ya ki ba hinga sam bat ya ki ba ya trelang ba kum juru ya ka snong ka tau ka ba lai pu i oi aka khatar tarik aka dinya trilang jong artli kisnong bat ka department gujungi oi ngala ban dia ya kai ka badan kam ak bai dei bat ka tu kam bat kani ka kam karang ya sakmat oi ilang ya kendu bilang nang ni sakman aka ba in pendat ki kam bang ide banle ban umbapi yat mene akirali la perta tapi de ban yo ya ka hok oi yang jongi ru mi pular ba ya kai ka ba mau udah banyak ya kata kajing saja lah ni kajing pensitom punyo takum kaan kapa dan kari jongi jadi kita bangin sedang pendek nangis sekmat misalnya kendo misalnya sini kisnau nyupi bat akermen ru kumba pilih trelang nadu tu keski akermen ru bat piru pinai biang ti kalian ti kaman ban terjadi kam sekmat harba ya dei bat kini kekam abangi pe yakim lang salang kijing dia basniu ki kam ke basniu lani kinu ki kam serkai ke ba ki beri pile haka jok ke pementa yoi ba kamdesu kan ka kibri ki bawan labar lani ki bawan tombor na kawe ke jaka na kawe gari re ni ba ki dei haying jongi hi kibri jongi hi ki bale yakum kita sniu lani yakum kita ki kam ke basniu kawan ka jingkeli bale ki le yakini kita kam ala benong ba malah keren ki ba keren mene sakman kau kalong ba kiying kisan jungi kelap lot palat dan ki kun ki kiti ni dan ki kimi ki pa ki kini ki mesan ki pasan ba halwar ki ban seneng ki ban peri yang ni rei usi kadang poi ben ban sakajing bakala kadang poi ben ban sakajing susi dengan kerpat ya kilong kimilong pa ba nangi sakman kanong dia su kum kini ka jing dia ho ya kai ka pala dia ngi bla su ko penkela henrei ya kai ka pansawan ni dang la kan te la kam wada ni ya trelang man te la kam ya kanu ka jing sniu kam song e tang hai kita ki ba panya snong kam song e tang hai kita ki department ki ba de kai kare ka song aki ki kimi ki pa ki mang song snong ki hat ki bare ki samla ki ba barbaro lu snong bat ki snong ki marjan maspan hamtam kisodal snong, kirang ba snong, ba nakaliang kapran jungi, office kapli, baro arsaw kanta hang tay po ustoy. Priang subhay pi, wasisem kino kibalong persa, kibalong lebaay. Hikloy ban priang pi bapinwan ban kendo, yani khnang ba, bangiru nila banyador rengkat bat pi. Kirang ba jong kasnong la ni kiseng bahalang jong kasnong la ni senjuk jong kasnong tene habaro kiliang ngilong kibakloy namang idon ru ka office tang ka we po no stoy te kijaka ro pi balabun ma rei kum kini kijingjia ki bajia ni kasnong ngim sampai berkat bat ya kalenti benginwan sineru ni dei kibri berang siwan play sibit ngimtip masudon bang ngai kendu ye we babu ba hiar kali ini tialam lenti yangi tengah sengau kumpan ai kublai iru
mengalak benidon bentalang nem taksi rei lemdang aya kendu i ngala ben poi sakwe kelenting lemla bendon bentalang nem taksi